Kublai PUA yang subhai pi sekan ke aman faithful and true channel kesengi ke barpusan jong jikpen kre ya kesengi Pentecost. Parakan kesengi Mynsiem Bakhuid hak baptisma. Nah Catechism of the Catholic Church sejar arspa anrpunriu. Trinity Bakhuid tam ai ya kibala priang ya baptisma. Ya kejinga bapen kentang kejinga jong kejikpen manhok justification. Jadi kejinga jingpen manhok lapen yo hangi da kejing saksitom kejong ukris ubala terua ya lade halor keding pena kum ulang kenya ba ubakoi bat usngau ujing sngau bah jong ublei ya kene ke ba kejing matai ne la sim na Catechism of Catholic Church sejar khandai spa khandai puar di lomba jangan kejing pen manhok Mynsiem Bakhuid upen la ya kini kibala priang baptisma ban ngeit hau blei ban kermen hau ban ya lembah kita kibah paring ong theological virtues lane ki jinglong hok blei lawan kelaksi ki theological virtues ki jinglong hok blei kini ki jinglong hok blei ki theological virtues ki penlong ya ki Khristan ban haga jing don ka jing day bat Trinity Bakhuid ki don ya uwei ublei bat uwei ublei laiwei kum ujing sedang ujing temu bat kathong jongki ya kemba ya kini lebatai haka Catechism of the Catholic Church nomor sejar praspa khatar yang taka mat baar Mynsiem Bakhuid penyo dari utrei ha ki bala priang ya ke baptisma dak ba ai ya ki kabor ban bat bantrei hapok ke jing kento jong Mynsiem Bakhuid lemba ki jin ai jong Mynsiem Bakhuid dikini ki jin ai ki don nyoteli ki nyau jen ai jong Mynsiem Bakhuid ha ke jing pura jong ki dei ki jong ukris kini ki jin ai ki dei jong ukris ya kini jing patai jong kini ngiyo naga Catechism of the Catholic Church nomor sejar prospa life way nata kebalai keba Mynsiem Bakhuid ai hakini ki bala priang baptisma da keba ai lad ya ki bansan ha ke jing bha lengba ki akor jing long hok moral virtues kumta kajing barok kawai jong kajing Khristan bahkan jablei supernatural life of the Christian kadon katenrai haka baptisma kajing barok kawai jong kajing Khristan bahkan jablei kadon katenrai haka baptisma di kene kajing trei jong Mynsiem Bakhuid haka baptisma to menta shuban kut ngin khot biang sai sin ya jing don jong Mynsiem Bakhuid hapreng jongi hapo jongi ha jing jongi barok kawai ha kerteng pa berkun Mynsiem Bakhuid amen wan Mynsiem Bakhuid pen syai ya kadonut jongi pengin debio ya ki badai ki jong blei wan Mynsiem Bakhuid ha ka jing mut jongi bangin tiptu ya ki badai ki jong blei wan Mynsiem Bakhuid ha ka Mynsiem jongi bangin long tang jong blei pen kuit bat pen kentang ya kat kebangi perkat ngi keren bat ngi le kenang baki barok kin long nak kepentang kaburam ublei amen hak sedang kupa berkun Mynsiem Bakhuid amen saya kendu biang sesak skor biang salah syai ya kan jing puson bat jing ya belejing mut ha Mynsiem Bakhuid jing ai jing trei jong Mynsiem Bakhuid keblesibun ikaparjong like share bat subscribe